Saya sin pa nega por ka mamantang ai kblay phi way haga kerteng ka jong Jesus Christ. Ngeit ka nega khubor nega sngi kan long jinker khu yepi bat kan long jinker khu ru yanga. Bat ngai kblay yepi ki ba snap menta bat ki ba snap kam shibit ru haga kerteng ka jong Jesus Christ. Bat ngada ngeit bu trahi unang pensle unang penon kam yepi ba unda kerkhu yepi ba ka long yeng ka long sem ka jong phi baro ka way. Ngadap da ka jing sungu yu blay bang yo un piniang suku bahai fi siya ka channel jong ka PotterNet mga pastor bantay nang ni ngadon ru ban sam ni ka khubor sa hisien lang ba ka ni khubor step ak ni ka por menta ta ka ni ka por nga kwa ban kren ye we ka subject ya ka ba utrai bu ak download jong ba ka ta kalong hato fin ngai tat haduh da phila iohi kata ketika jingkren ke bang kwa ban kren ka ni ka por ka menta don shibon na preng jong pi ka ni ka por nga so pia ke jing ke jong pi bat pila duai bat pila kerpat teng pila yam ru hakmat jong blain re kat pinang yam kat pinang kerpat pi pen ban gini jing gisa kumju kim kelahi gilong be kumju bat kapen arta tien ya piru lau jisu udan lau ne blai bo pi fingai udai bushisha ne ubakai kawan sisya kata kajing artatien, kawan sisya kajing pen ki kajing ngai ke jong pi. Namar ba phem iohi ba utrai udan umdan. Namar haba pi duai, pila yam, pila ut, pila linyar, pila kerpat. Ndeki ke baro kisa kumju. Umdan jing pen ki, umdan eru em kalong bi kumju. Bagani kawan ra ya kajing artatien ru. Haga mensim ke jong pi. Lau jisu udai bu sisya ne udai ubam shisha. Lani hato blay udan. Ne umdan. Bateng pidwai I kumba pidwai ya kala air, teng pidwai ya kasun, teng pisngo kumba kata ke jingdwai ke jongfi, ka kutno kumto bat kam dan ite. Bat ka penlong te ngong ifi ka penlong yo brio ban perkat la blay udan ne umdan. Aku abang ifi ni ka porda ka bakum kata kawan ke jim ke jongfi, de inta ka ban ai fi ne ka khubor haga ne ka step ke bamenta. Na kwa ba fi ga ne ga sngi ga mamanta pi ngai na fim ngai na ka chi sha ga long ba utrai udan ba jisu udan u jisu la wan shin ka prothai men chwa ba upen pau ba ublai udan na mar ma uhi udai kon jong blai udai hi ublai ya ka ba ulawan ban pau ya ga jing ke jong blai sha ga ne ga prothai hado kan no ba blai u et ya ubrio ba ba ublai u et u isnai la pen pau ka ta baro lengba kata ka life and ministry lengba ka jingim ba ka jishkri ka jong u Jesus Christ hadu ba uda IT la ka jong ka jingim ha ka ding phna uda yap but uda mi pat ru ka sngi ka balai but tang kata henry uda don rangkat bagi senran gi jing u hadin ka jimi pat sa sau pos ngi u yat bagi senran u don lang bagi senran u ya kendu yaki bagi senran ki u I kata badai engta kalau penselur biang ya kisenran, margini kisenran, anda habaki I ba ujisu lah yap aga ding pena anda habaki kila I bala tep ya uam kila dua mensim lot kiong ani. Haba uni unong ya lam jungi ulah yap te kan mentoi yushu yang I bangin bot ya u. Namor ulah yap menopat ban ya lam yang I menta. Kila syepting kila sir bat kila du jingkermen. Henry anda haba ujisu lah mipat. Baga taka jimi pat am kamdai ke balashu I tang way ar. Henry layo I dagi senran la I de clovers betiki way bat layo I ru dagi san spangut ki prabangai haka jo ke por. Ya ujisu ubalami pat. Badeng ta namar baki yu I ba ujisu la mi pat am. Tadeng ta ki yo biang ya ke bor, ki yo biang ya kata ke jing sos kem, ki I ya kata ka ya ka jing shisha bo pleng uni ujisu ubaki ki shakri umdai ubala sa alum jing tap ndai ubala mi pat alum jing tap baru em deng ta namar ba ujisu em kapelong iki bakin slur biang sa sisien bakin da slur do kata babaki kloy ban yapru na kamenta kanega jing shisha ba ujisu em ba ujisu la mi pat bar ulaki no asha sun beneng ru ki I hadin sapos ni hadin ke jing mi pat ke jung o ya kendo balki bre syurum chaneng begini kesenran ke jung ya kendo si kendo be bat ki pada kesi ke sapo na ulom olep uda kiu na sat shasun meneng balai I de kesenran he kataru tring ta ko abon fi ne kesengi wat nom artatien
lewat num nget you boleh tat haduh pindah iohi. Tadi kita long kat bolong ke jim jong fi ja kat baja fi duai fi miok kia. Lewat arta tien you boleh laudan umdan. Kijing ki don fi duai in regi ni kijing ki sakut sa kum ju. Aku abang fi ni ke por wat num arta tien you boleh laudan umdan. Ublay udan. Ujisu udan. But udan ro. Ia laga jong kelenti. Ia kaba unle naga benta jong fi. Unum ai kat kum ke jing kwa ke jong fi. Lene unum le kat kum ke jing pan ke jong fi. Namar ba ke jing le ke jong ublay ka kam kraw. Ban ia kata ke jing pan ke jong fi. Lene kata ke jing le ke jong ka kam kraw. Ban ia kata ke jing mudur ke jong fi. Tadi kita kwa abang fi ke ni ke sengi. Each bet you try wat lada fimpat yo i yo uru. Henry ka kamram ya ka ba pi de ban le ka long ban each ya utra nga kwa an puli ni ka pon na ka sti ka ban kong ka jong u Petros ka ni ka long ban kong ka khot ka ba prang su each ba ni ka khot bo Petros ong kum ni yo ba haba om yo iru pi each how ba pi pim yo i men ta Henry pi nget pi asno kemen da ka jing kemen ka bam la ong bat ka ba dap da ka buram. Pi yang ni ksin jublai kong ya ubah haba pi pim yo iru ndrai pi iet ngimi ndrai ngi iet banong an iwi direct you jisu ngampat you i ndrai nga iet you ban you i direct you bangan yo bat you ngampat yo ndrai nga ngat you bat nga da snowman da kata ka jing snowman ka babal ka ong ni ka jing kemen ka bam la ong bat da kata ka badap da ka buram da kata ka unspeakable joy ngitip ho ngimi i ndrai udan de Hoi ngimi nginget namar balai ba udan dai tang bo shwe tho khana tang mano le ne ba ka de ka pura scam hendre ka ne ka de ka historical fact ne ka jingshisha ka bala jag history bo jisu ara jasna man shwa wan chine ka persei but kumta ula im magane ka persei hado life snam but uda sha aga ding pna uda yap aga ding pna uda mi patru na kata ka lom jing tap hadin bala tap yo baru im kata ka de ka jingshisha. But ladan ru senran mo uba la arta tien ru ya Jisu. Kisenran ki we gilai to ni kong Thomas ngilai Jisu bola mi pat ni Jisu try wim Thomas umngai wong tat ado dangalayo ban prong ni dalag jong kiti ya kiti ki bla mong ge jul ni ban tendung de kiti de simpre ati naga daga krung ge bla pe ge jung anam nget tat ladang ampat yo kta ya Jisu ong komno. Tadi intangi puli ke Yohanes long ba arpo ne dekat baru praga ong. Thomas tu le tu bul ong u try jonga but u play jonga. Jisu le tu naba melayu i nga ko Thomas melanget suk kita habakim shim layu i bat kibanget penban. Pi Thomas shim langet bu Jisu lami par laya tu de kesenran u try lami par like ndoi wong am nget. Re anda bu Jisu pau Thomas Wong melong utra jonga, but melong ublay jonga. My Lord and my God. Jisu wong, menget yang amenta namar memelai i yang Henry suk kita gibriu kiba klem yo i yang Henry kinget penban hanga. Tadi nak kwa benong fi kene kesngi, kadai pi ban nget. Ndai haduh bapinda yo i. Henry nget wat haba pimpat yo i ru dalagi jongki kemat. Namar hakasngi kaba piong nget haduh bangan da UEM kata ka digasngi ya ka finyang khamat ke jing bishar. Telada pi Jisu hakasngi jong jing bishar menta pi Jisu ngai pi tongan nget kam dan jing mutsu ban nget aga ta kapor. Namar pi la yeng hakasngi jong jing bishar. Namar shwai kata fi klem nget ba udan. Ndre pi nget aga ta kapor ba yeng ke jing bishar ka long tulit. La dir polat. Tadai inta nget no menta. Jisu wong sakat no pat bangan panpawi laga jong gadak. Sakat no wong ka pateng benriu baklem bat bapop kiwat ya gadak. Sakat no peni gadak. Ngal ada peni kat ni kalau reben ke Bible kat ni ka tho ispang jonga. Ka tho ispang jonga balai fim ngai. Haduh de even sangai. It will be too late for you. Kalau along dir polat ya fi bapin ngai haduh bapin da ui. Tani na kwa abang fi ni ka por lada fim padi Jisu marmet ne markmat Lapi empat diok tayu, empat diok bat you. Henry aku abang ngifi. Nget. What up haduh pin diok ta. What up haduh pin da yui. Bapin nget you Jisu. Henry nget. Namar ba unsawan biang sesisian. Pada fila nget menta. Bapi sungokmen da jing sungokmen ka bam laong. Namar bapi iet you. Bapi nget you.
Hagata kesengi ke utrai wan am pinu iu. Mdai shoot da kedur ke susi. Ne da kedur jong ke jing. Benyau. Hindai pinu iu da ke jing kemen. Namar fila ngeit menta. Namar haba pimpat iu. Hindai fila ngeit penban. Kata ke long ke jing kerku ke bakrau. Uji song suk it obreu. Ubang ngeit wat lada umpat iu. It is more blessed long belak kerku it obreu. Ubang ngeit wat lada umpat iu. Tadi kita kuah benong fi kena kesengi ngeit no. Kat ba kapor kadang dan. Tadi kita ngeit ya lama gijing le. Ada belai empat jubah fi ai ngor lupa ai ngor itu gijing le buan gijing jom fi. Kani kanang penjan cu ya pi syau trai. Kani kanang belong fi bin ngam jeliu cu aga jing ke ju le ka ktien ke ju. Ya ka ba kani gijing syam ke jong fi kani gijing mat. Ka pelong fi am ba pi pinang sngo tho cu. Ya gijing ke jong belai. Unang penjanai fi unang perang fi. Bangengit la dau trai. Upen kia fi ka ya ke jong. La dau trai ule gi kamba ule be ka ya ke jong. Balkan mau ni ka wai utrai unang pelerain bo kho fi. Shania kita ki ba kermen utrai. Ong sam ka ba arsan khot ka balai. Da le ru unang pelerain ken yaki. Ingit tran kerkui bi ni ka por. Tadeng ta wan mar ta tien ye utrai. Laudan umdan wan mar ta tien ni ke jong. Wana marta tiene ka bor ga jo. Wana marta tiene ka jingla ga jo. Un le bet ha ka por ga jo. Kada pi tang ban shu ai ngo bet. Pila duai finyo promotion ripsa jo shajo. Pi ot blay danum dan. U blay un so promote ifi ha ka por ga jo. Tadi ta pi kwa ka transfer. Pi myo transfer do man ta fi sa jo shajo. Pila thaj ban tre ta kam. Pila duai blay un ai transfer ne ta fi sa jo. Dengan kwa belong ifi wana marta tiene maru blay pen sa ifi ha to ga jo ga jaka. Namar ba haka por ga jong uhui un sara ifi shega jaka ka bakamba inde duai ni ka por menta ngai tran ker khu ifi inde duai try ngo ime ko pa ni ka por ga bakodor ya ka banga yo ban pen snow ni ka khubor sa sien haga ni ka por ga bamenta abe ni kon jeme try ki no marta tien ya me la me don mem don ki no marta tien ni ka bor ga jeme ki no marta tien ni ka jingla ga jome ki no marta tien ni ka jing krau ga jome Badi ke jing iet ke jong me try. Kino marta tien ye kata ke jing dan ke bam dan ke jome kino marta tien a try. Nga duai nga kerku. Begini ki kon jome kinang yat na ke jinget ke jinget. Na ke jing job ke jing job. Na ke bor ke bor. Beginang yat kum kinang job ke jong me try. Nga duai nga kerku kin yat bet da ke jinget. Bada ka begini iet me wala da kimpat yui. Kin nget ame ko try wala da kimpat yui mentaru. Nga duai nga kerku ye pi. Aingu bet money bet shakri bet you try. Kaya ke jong try ki ke baro kin orlong kin jalong. Kedua ker kui pi ker teng ke jong Jesus. Amen but amen. Try na ker kui pi magani ka long ke jing pentep. Ya ka form jo ka Bible school ngidang pelat menta. Shimno kan baka por ka dang don. Join ha ka ni ka khasi Bible school jo ka Potternet. Blain ker kui pi pinyo diang sisa ya ka jing tip na ka ktin ke jong blay ba pin san na ka ktin. Ba fin long ru unong kren unong halap. Ya ka ktien ke jong blay. Blay ker kui pi join no ka last date kan ya ka artrek jong Oktober. Blay ker kui pi tang kniet ki sit ki dan join no la balot ka form. Ku blay shibon ngin sai syampat. Blay ke jing sok long rekat bat pi. Amen.